Sngewnguh ïa U Blei ba ngi don ki doktor shibun hapoh ka VPP, Voice of People Party, hapoh jylla jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kine kin ym dei tang ki doktor jong ka jabieng, kin ym dei tang ki doktor kot, kin dei ki doktor haba ngin duwai kyrpad ïa U Blei Nongbuh, U Blei Nongthaw, U Blei Nongbuh, ba un ai ka jingstad, ka jingshemphang, un ai ka jingsngewrit ïa ngi kum ka VPP ba ngin lah ban pynkhiah ïa ka jingpang kaba kane ka jaitbynriew ka don. Namar balei, paidbah ba ïeit? Na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, ki ong beit ïa ki kyntien, ngan sa, ngan sa, ngan sa. 52 tylli ki snem kim pat leh ei ei. Ki shu kut tang ka ngan sa. Nga tieng paidbah, ïoh kane ka kyntien ngan sa, ïoh ka kylla long pat ka jingpang cancer. Ma, i papa jong nga ruh i pang cancer. Hynrei doktor ki ong, ngin ym lah ban pynkoit tang kam bah kam phylla, hynrei ngi lah ban pynjlan pat ïa ka jingim ka jong i. Kata kaba lehse ki don ki longïing longsem ba mad. Ïa ka jaitbynriew jong ngi, nga kylli kein ïa phi bad ïa lade ruh. Hato ngi kwah ba ka jingsynshar jong ngi ki ngan sa ban kylla cancer, ban shu extend ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka jylla jong ngi, tang 3 snem, tang 5 snem, tang 10 snem? Em paidbah, ngi donkam ban pyneh ka daw ka rngiew, ka bok ka nusip lyngba u prah. Ngin tai, ngin peh ïa u stad, ngin peh ïa ka jingduk, ngin peh ïa ka jingleh shiliang khmat, ngin peh ïa ka bamsap bampong ha kane ka jylla ka jong ngi. Kaba la ïuh na pud shynrong khlieh jong ngi iwei pa iwei. Bad ka daw mynta ngin sei kein nongïalam bad nga sngew phin ïa mynjur lang bad nga. Kaba sngewtynnat bha ka khubor kaba ngan ong ïa phi ba ka jingjop kawei na ki thong kiba khmat duh kaba jaitbynriew jong ngi la khmih lynti la slem slem bha. Kata ka dei ka jingjop jong ka jingtehsong bad ka jingïatylli. Mynta ngi la pyrshang hapoh jylla jong i Bah Ardent lyngba ka Voice of People Party ban tehsong, ban pynïatylli ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kum u Khriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, u Dei u Paid Khasi ba ïar. Ngi ngeit skhem ba kane ka lynti jong ka jingïatylli kan long kum ka lynti ka surok kaba bha, kan pynpoi sha hospital, kan pynpoi shapoh jaka pule, kan pynpoi sha jaka trei jaka ktah. Ka jingïatylli kan long ka lynti sha kata ka thong. Kaba nangne shakhmat kum ka jaitbynriew ngin ym ailad shuh ban mushlia ha kine kiba synshar panah meinah ïa la ka jong ka jaitbynriew. Jia ïa u. Ki leh beiñ ïa lade ïa lade. Ki leh pynbeit u pud u sam shiteng synñia kum bakla. Ne tip ki leh khnang ne namar ba don ei ei sha lyndet. Ka Maikhuli Community Fish Pond, ka Dreamland Amusement Park bad kaba lai ka Khanapara Transit Camp. Kata ka don 2.29 square kilometer. Kane kaba kane ka sorkar MDA ka la lilam ïa ka hok jong nga bad jong phi, ki khun ki kti, ki pateng mynta bad ki pateng ban wan. Namar ka khyndew ka shyiap ka dei ka jingim. Land is life. Shisien la duh jingim, la duh. Shisien la duh ïa ka khyndew, ngi la duh. Hato ngi long mo ban shu peitkai, ban shu sngap noh, ban ong ba kam pat mad hapoh khohsiew la jong? Mei lei phi. Ki leit ban lilam ïa ka jaka ban don jingkajia. Sngap bha paidbah, bad phi hap leit jingmut kane. Bad ha juh ka por ki mobile phone ki jong phi kim dei ban shong thait shuh. Kren noh, ïalap noh. Namar ka dei ka khubor jong ka hok, ka jingshisha bad ka nongrim. Don ba ong ba la mana bym dei ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei lyngba ka ktien jong U Blei la ong ba dei ban duwai ki nongïalam, dei ban duwai ki nongsynshar. Kumno ngin ong ba la mana ïa ngi ban kren ïa ka ktien jong U Blei? U Blei u la phah ïa la jong u khun. Bym shym la long tang nongpynim siewspah, nongpynkoit pynkhiah. Hynrei u la long ruh u nongïalam. Uba la ïalam ym tang kawei ka district, lane constituency, lane kawei ka state, hynrei ïa ka ri bad ka pyrthei baroh kawei, na mihngi sha sepngi, sha sngi sha tei. Uta u dei u nongïalam. Nga ong ïa phi ko paidbah, in the name of development, we are being snatched our right from time to time. Ha kyrteng jong ka roi ka par, ngi la shah knieh, ngi la shah lute noh ïa ka hok jong ngi ka mynta. Namar kata ka daw wat ym kmen tohhoh shuh ha kata ka roi ka par. Uba dang roi u dang roi 52 tylli ki snem. Uba dang par u dang par 52 tylli ki snem paidbah. Hato long sih ngi shu long te nongpeitkai? Ka don ka jingpynkynmaw biang. Lai kynhun. Kawei ka kynhun kaba pynlong ïa kiei kiei kiban jia. Kaba ar na ki kynhun ka peitkai ïa ka jingjia. Kaba lai na ki kynhun kam tip kaei kaba la jia. Te men kylli kaei lade, nga ruh hap ban kylli lade. La ngi don hano na pdeng kine ki kynhun? La ngi don ha kynhun kaba ngi pynlong kiei kiei kiban jia? Ne ngi don ha kynhun kaba ngi peitkai ka jingjia? Ne ngi don ha kynhun kaba ngim tip kaei kaei kaba la jia? Ngin ym long tang ban shu thep kti, ngin ym long tang ban shu ong la suk la kdew kti. Namar jong phi, namar jong pha, namar jong me, ka suk ngi shim pdiang kti. Hynrei lai tylli pat klet kdew ïano? Ïa lade, ine iwei ruh bym tip ei bapli ïa U Blei nongthaw nongbuh ngi kynnoh lang. Kane ka long ka jingpynkynmaw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngin ym kmen shuh ha kata ka roi ka par. Namar lyngba ka VPP ngi wanrah ïa kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba pynkylla ïa ki paidbah.